Ka Khasi Student Union Sengkmie mynta ka sngi ka la leit ban ujor da ka ijahar ha u SP City u Bah Vivek Syiem pyrshah ïa ka Legal Rights Observatory ne ka LRO, kaba la kynnoh ba ka seng ka don kti ban leit thombor ïa ki briew ki bym dei ki Khasi ha Mahadev Khola kaba don ha Upper Shillong. Ka seng ha ka ijahar ka la ïathuh ba ha ka 24 tarik u Naitung 2023 ka la don ka jingïakulmar ha Mahadev Khola hapdeng ki ar kynhun bad ka la kyntait ba ka seng kam don bynta ei ei bad katei ka jingjia. Kumta ka seng ka dawa na ka tnat pulit ba kan leh ïa kaba donkam ban pynshitom ïa kito kiba don kti bad kumjuh ruh ïa ka LRO kaba la pynsaphriang ïa ki khubor ki bym shisha. Namar ka long kumba ngi ailad ïa kino kino kynshoit, ka long thik kumba ngi ailad ïa kino ki briew ki wanrah ïa kata ka kam pyrkhat pyndaiñ ban hap ban ïa umsnam. Te na ka liang ngi jong ka seng ngi kren kaba shai. Ngim kwah ïa kum kine ki nonglamler ba kin ïalam bakla ïa kino ma ki issue. I kam iba rit ba shu lah ban ong dei tang ka jingïatyngkhuh se para khynnah rit la pynïalam bakla, la pynheh ïew. Ngi kwah ban ong ngi ruh ngi nang ban pynheh ïew, ngi ruh nang ban thaw ïa kano ka khana. Hynrei ba ngim shym la ïaid da kata ka lynti. Te lane ki juh ki briew ki dang pyrshang ban ïaid da ka juh juh ka lynti, nga tharai ngan ïakren sa kaei pat, ngi ruh hap pyrkhat wei pat ka lynti. Ïa mynta ka lynti ngi shaniah ba ka bor jong ka aiñ ba ka leh ba donkam. Hynrei da ka bor jong ka aiñ kam lap te ngi ruh hap pyrkhat da kawei pat ka sienjam khnang ba kumne ki jait jingïalam bakla kim dei shuh ba dang jia na shakhmat. Mar phi sngewthuh balei nga kren kumta, ka long ba teng ki ïalam bakla ym teng ki nongshong shnong na poh ka jylla. Ba kum ki jait jingthoh, ki jait kynthoh, jait jingkynthoh bad ki seng pharep kulmar, ka ïalam bakla wat kita ki briew ba shu peit nangtei na poh mainland India ruh ban peit da kumwei pat ka kum long kum man hangne. Ngi shisha kam ju don kano ka kane katai ba teng teng i kam iba rit la shu pynheh, jait ba ka dei kata ka rynsan pyrthei technology mynta ba ki ju lah kren kaba mon ha ka social media. Ka dei na ka liang jong ka seng nga sngew ba kito kiba operate ïa kito ka page LRO da kham tyngkan ruh thylliej bad da kham suk kham antad ban thaw ktien ban ïalam bakla. Namar ngim lah ban shu peit, ngi nang ruh ban thoh, ngi nang ruh ban tar. Te lada ki long kumjuh juh ki briew te ngi ruh hap bud dien mano ba don kti kito ka page. Ngi ruh se ki dei ki briew ba don na Shillong hi, kiba dei ba im sngi kumno ba rah ki huri hura, kiba im sngi kumno ba rah jingkulmar. Bad ïoh lehse kato jingjia ne sngi ïoh dei pynban ma ki hi ruh ba leh ka kam ba sdang kine kitai khnang ban ïoh kynthoh bad ba o ka KSU ka don kti. Kut ki jingjia, kut ki kam shu kynnoh ba KSU ka don kti. Ka seng ka ïaid ha ka lynti da ka jingïaishah bad lada kata ka jingïaishah ba sdang ban shim kabu, ngi ruh pyrkhat, hap pyrkhat kawei pat ka lynti, ki lad lynti kumno ban pynkylla ka jingïaishah sha kawei pat ka lad ka lynti ba ngi hap ban jubab. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong. Baroh shi kato ki bun ki jingthoh, hynrei teng teng ki thoh, teng teng ki delete noh ruh, ki weng noh jingthoh. Hynrei nga la shu peit, hynrei ka iba jia jong ki khyndiat sngi iba na ei sha ei la shu ryngkoh ba dum dum daiñ daiñ ban ong ba ka KSU ka don kti, ne kita ki khun jong KSU ki don kti ba leit pynkulmar hangto. Te nga sngew ba nai kine ki briew jong ka LRO sngew ban, ngan sngew ban ong nai kawang petrol hapoh ka ding. Namar ka ding dang meh malu mala ïoh kham klang te nga tharai nai kynnoh ba ngi sdang hynrei ngi hap ban jubab ïa ki ju kynnoh barabor. Te nga ka shong ha ki kumno ba pyrkhat na shakhmat, hynrei ka jingmaham kaba ka khmat tam ka long ba pyrshang ban lam bakla, ba pyrshang ban lamler ïa ki bym dei ban lamler. Ngi phai SP City Bah Vivek Syiem. Na leit na ka liang ki nongïalam CEC ki la ai kane ka jingujor. Te ban ong ai kano shran ba kin lap dien noh mar mar ne kin leh kumno ïa kata kam dei ba ong ïoh kyntien, hynrei kaei ba kamram ka long ba wei ngi la buh pat ka jingujor shapoh ki bor jong ka aiñ, nga tharai ka dei kamram jong ki ba kin tih bniah bad kamram jong ki ban leh bad ban shim ka lad ka lynti kaba dei ban shim. Ngin ym batai ba ngi i kamram te ka shong ha ki kaei ba dei ban leh. Namar kane ka ïalam bakla bad ngi i ba kam dei ba kynnoh tang ha KSU, hynrei phi i wat ïa ka niam Balang Presbyterian ruh ki sdang ban pharep ban ong ba Balang Presbyterian ka don kti ka kynshoit. Ne ka lah ban ong kum ka jingthoh ring i ba kumba phah ta Balang Presbyterian ïa ka KSU ban pynkulmar hangto. Te nga sngew ba kum kine ki jait jingkynthoh, jait jingthoh nga sngew ba na ka liang jong ka seng Delhi ngin ym lah ban pdiang. Legal Rights Observatory. Ka long ba itu i jingjia iba jia mynta shi sngi hapoh Mahadev Khola mar shen jia tang da ki minutes ki la post, ki la tweet, ki la buh ha Twitter. Te ngi kynmaw ruh kum mynshuwa ka jingjia ha u snem 2019 ba kane hi kajuh ka group kaba ujor pyrshah ïa ka Meghalaya, ïa ki hospitals hapoh Meghalaya ba ki buh ïa ki Bible shapoh ki kamra thiah nongpang ki jong ki. Te ka pyni bun bun sien ruh, shisien ha ka por ngi khih CAA ruh ba ngi wah ïa ki flex hangto ban pyni ka jingpyrshah CAA. Ki thoh hi ruh ka jingthoh hangto ba kine ki issue ki dei kiba leh ïa kine ki kam baroh ba long anti Hindu bad kiba ki wah ïa kine ka dei na ka jingkynshoit jong kine ki kynhun niam Khristan lyngba ka jingpynbor pat de jong kita ki Scottish Masters ki jong ki. Te kane ka pyni ba kane ka Legal Rights Observatory la ka dei nabar ruh ngim tip, hynrei ngi sngewthuh ba ka long active bha hangne. Ngi sngewthuh hi ba ki dei ki briew kiba nangne hi kiba dei ki dkhot jong katu ka kynhun namar ba ki kloi bha ban react. Bad kane ka jingleh ka jong ki ruh ngi kynmaw naduh CAA, ngi kynmaw ba ki pyndonkam bha ïa kane ka social media ha kaba kin brainwash ïa ki Khasi ki jong ngi hi. Kum kane ka jingjia kaba jia ha Mahadev Khola ruh ki la bun ngut bha ki Khasi kiba la buh ha ki statuses ki jong ki ha ki social media bapher bapher ban condemn ïa ki issue ba ka leh kumta hapoh Mahadev Khola. Ngi la ïoh ban kren, ngi la ïoh ban confront ïa katto katne ngut, ngi ong balei ba phi buh, phi don proof ba ka dei ka ki issue. Te ma ki ruh ki la ong ma ngi shu i ba ki don te ki paralok dkhar kiba buh, te ka daw ngi ruh ngi buh lang. Te hynrei ki dei ban wad ïa ki jingshisha, te ki dei ki long kiei kiei kiba ngi sngewthuh ba kane ka LRO ka dei nangne hi bad ka kynshoit hangne hi. Bad ngin ong ïa phi ba ka jingkynnoh jong ki pyrshah ïa ka Balang Presbyterian ba ka pynïaid ïa ka ki issue ka long ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ka long kaba bakla. Namar ba ka Khasi Students Union hi kam long affiliated re bad kano kano ka kynhun niam, la ka dei ka Balang Katholik ne ka Balang Presbyterian ne ka Seng Khasi Seiñ Raij. Ka ki hynrei ka peit ïa kaba ïadei bad ka jaitbynriew kaba peit beit para Khasi. Te hynrei ngi sngewthuh pat ba kine ki mynder ri, kine ki poiwir kiba la shong ne la da ki bun bun snem, ki don kata ka agenda ba ki kwah ban knieh noh ïa ki jaka ki puta ki jong ngi, ïa ka hok longtrai ki jong ngi, khyndew ka shyiap bad nadong shadong. Bad ki la pyndonkam nyngkong da ka bor jaitbynriew kumba ki la leh ha ki por kiba mynshuwa, hynrei kim seisoh. Bad mynta pat ki la sdang ban ïaid da ka lynti kaba thymmai ha kata ban pyndonkam noh da ka niam. Ba ha ka jaka ban kylla kata ka ethnic issue ka la long pynban kum kata ka religious issue. Namar ki sngewthuh ba hapoh India hi baroh kawei ki tip bha ïa kata ka issue jong ki poiwir, ki illegal immigrants na Bangladesh, na poh Nepal kiba poi hangne. Te man la kaba don kano kano ka jingïakynad la ka dei ha Assam ne ha Meghalaya ne ha Tripura ne ha ei ei ruh, kam ju don re kata ka response napoh ka mainland India. Te ki pyrkhat ba lada kin pynkylla noh sha ka issue jong ka niam, ka mut ba kan long noh Hindu versus Christian, ka mut ki sngewthuh ba ka impact kan don bha shapoh mainland India. Te kata ka dei ka jingthmu ka jong ki. Nga tharai wat ha kito ki bnai kiba la dep ba ka ïaid rally ka VHP hapoh Laban ba ki sdang ban pyrta kita ki kyntien pyrshah niam ha khmat jong ki ïing mane ha ka sngi U Blei. Nga tharai ka dei ka jingthmu hi ban provoke ïa ngi ba ngin react, ba ngin retaliate, hynrei ngi khlem shim la lei ei ha katu ka por. Wat la ka la don ka jingujor FIR na ka liang ka KSU Laban Circle. Te kumjuh ruh ki shim kabu ïa kane ka issue Mahadev Khola namar ngi tip ba katu ka jaka mane Blei ka dei ka jingtei be-aiñ ka jong ki. Ki ïing sah, ki dukan hangto ruh ki long be-aiñ namar ka dei ka jaka jong ka sorkar, jong ka forest department. Bad kat nang mih ki sngi ki nongshong shnong hangto ki dang bun dang bun ki bym dei ki jaitbynriew ki jong ngi. Te na ka liang ka KSU Laban Circle ruh ka la ujor shapoh District Forest Officer, ki la ujor sha ka government ba dei ban kyndang noh ïa ki namar ba kam long shngaiñ shuh namar ym ithuh kino ki briew kiba rung, kino ki briew kiba mih. Evict noh mar mar ïa ki khnang ba kan lait ban mih na ka sha kiwei kiwei ba kan klang kane ka ding jong kane ka jingïakynad. Namar ngi sngewthuh ba kine ka dang bun, ki nang kwah ban kurup bad ki don, katu ka Mahadev Khola ka don hajan ki shnong Khasi bad ka long kaba donkam eh ba dei ban weng noh mardor ïa ki baroh nangto. Jingtip ïa kata la ka don link ne kam don link, ngi la ïohi ka video, ngim da, ngi la peit bha ïa katu, tip ki don ki briew kiba ong ba ka dei ka conflict tang ha ka kam ban ïadie ïathied. Kata ka dei ba ngi la ïohi ha ka news report ba ka don ka jingsngewthuh bakla pdeng ki nongdie jingdie bad ki nongthied nongpet. Te kam don link ei ei bad ngi ruh. Bad ka KSU hi ka kwah ban pynsngewsih shisien ïa ka Forest Department ba lada phi lah ban kyndang ïa kita ki dukan be-aiñ jong ki Khasi kiba tei ha shilynter jong ka jaka jong ka forest, balei ka shem jingeh pat ïa phi ban kyndang ïa ki mynder, ïa ki poiwir shisngi kiba la shna be-aiñ hapdeng jong ka jaka jong ka forest. Ïa kata ka video kam dei ka kamram ka jong ngi ban dawa ban weng ne ban ym weng. Namar ba ka long ba ma ki ki kwah ban provoke, ai ki leh, ai ki ba ki, ei kaba ki leh ki mat leh. Te ngi la ujor ka FIR, te ngin peit ka haduh katno kan treikam kane ka jingujor ka jong ngi. Tangba kumba la kren mynne ong ba lada ki ïai dait shi dait, ki ïai pyndik shi pyndik, te na ka liang ka seng ruh kam banse ban hap shim da kiwei kiwei pat da ki lad ki lynti ba kham tyngeh.